Hakan ke video tak ngan pen ipi kum na bantanya ini iban dana berit ya kan pila ban pendep tang hapok ka si kenta al kenta lene kum pasong kai ini laman so uk sairu ibam tang kat ne la dap te gumut kan ne ka dei na kawe ne tiki crochet project ka ba pila ban pron kam ban penlut ikik sailung khot jung pi ban sedang ka ban dana pinch na ya kan ka slip knot so change southerly way ar lai sau sashna hang ne sa join the slip stitch menta pinyo ini I ring ibarit balongkum ne te pin change southerly way ar lai una lightly un longkum u double crochet barangkong una u chain I way par una wasau un longkum u chain space hapdeng te hang ne pinchna hakane ka ring lightly ki double crochet pila dap change southerly sashna lightly ki double crochet te ban pen mi dong pat ikane pinchna lightly ki chain sashna biang lightly ki double crochet hang ne ha po ne ka ring kum to pe pin yok kum ne tenda phila dep chna kum to ban ya ha bat kane pin ai biang chain I way sashna sa u way pat u double crochet hang to kalan benangkong kan longkum ne change southerly biang nam ta ka line ke babut way ar lai sau pen phai hakan ek jaka bodon space metan hene bengi chna chain hang to shna lightly ki double crochet badakan ma kane kan de ka repeat la ne ka bangin haban penbut hadu pinda yo ya ka size jong kan ne ka bandana dimenta hang ne hapo no corner hang ne hapo no dong lightly ki double crochet lightly ki chain lightly ki double crochet way ar lai sa lightly biang ki double crochet hadian bafish nai kini ki double crochet war klat ban chain I way shimbiang ya u kusai hakan ne jaka badon una u chain I way mine por mi sedang hang ne snabiang lightly ki double crochet tanda phila dem chain I way biang shim ya uksai jong pi sashna sa u way pat u double crochet hak tu kuju jaka kan long kumbangi sedang bat kut do u chain I way bat double crochet chain I way hang ne ngidon tu chain lai bat u way kumut sau chain kan long kum ne tena menta ka line ke babut phinde biang kum ju sau way ar lai sau pen phai bat hang ne biang shna lightly ki double crochet chain I way sashna ki double crochet ni hakini jaka bengi don ni kini ki chain lane hakini ki bang ki bah pedang jong kini ki granny stitch chain I way biang pe hang ne hadong pinchna biang thik kum bangi le akane line bladem lightly ki double crochet chain lai lightly ki double crochet te bat ndang ladem chain I way hang ne pedang biang lightly ki double crochet kum bangala ong wat chuklet ban chain I way hadian jukne ki stitch te hang ne ngin shna biang lightly ki double crochet bangin yo kum bolong hang ne dadep sa chain I way sa shna biang sa u way u double crochet hak tu kuju jaka te lada pinyo kini ki cluster pinyo kat ju no pro arliang way ar lai te ban penbut pade dakan mau ngin le biang ya ketu ke bangi le mentan sau tuli u chain sapen phai hadu pinda yo ya ka size ke papidon kam ya ka size jong kane pade phila ban adjust hakli ma phikwa kan he ne kan rit pet ba kan biang ya ka khli jong phi chain I way pe hang ne hak kine panang ne na dong kan de tu ka dong ka ba ban pen he lane ban pen yar ya kane ka bandana jongi kane mo te hang tu wat nam klet lightly ki double crochet light chain lightly ki double crochet hapdeng jong kine ki cluster phin ai uwe u chain khnang ba kane ka bandana jongi kan yar
te lada pidon kijing keli lane kijing ai jing mut kumno ban penbaha lane ban company susu yaki video jonga pila ban ai yaki jing mut jong pi dak ba tho ha comments hapo mo lada pidon kam jing yarap ha kabya dei bat ki crochet tutorials ki bang lapan mi hang ne pila ban ya chat lane ban text yang ngan apo Instagram lane Facebook ngan sabuk ya ka link jong ka account jonga hapo ka description jong ka YouTube channel mo sa check nang tu but what juklet ban penkut hang ne da u lightly u double crochet chain away but double crochet biang kum bangin yo kum bayo hi na kine ki line ki bla dem da pis ngau klumar pe ye kine ki line bla de phile kum no shipun but pitek tang e kato tenda phila pe menta pe kane ka long kum ka triangle lane kum ka long lai dong kum ne kane nang ne dai ngila le de ka border khandian kan salong bed nang tu kan mi dong ngi kum to pe kan wan kum ne te phis adjust ka size kan no phi kwa ma pidon kam kham he ne pidon kam kham rit kata phila ban anta rakhli la jong dai phila jan biang ngi kata ngin sa panchna pare yau tu ujing te lane da mo badon nang ne na side ten da phila biang kum ne pinchim ye kini ki dong phin le kum ne sat tap na khli jong phi ne phila jan biang mde kan dong bit biak kam de ban biang biak kan ne re ka de ban long ban tap khli jong phi phila jan poi ha lang ka dong da kan ne mo ta dep nang to ngin yash na ekituki sai hang ne na chain de phila dep kum ne te hang ne ngadon kumba way ar lai sau san ru nyo pra khandai phok we khat ar line te pinchna ki chain hang ne ai kat ban biang ka jingjrong ba ngin yo ban penlong jing te sadian mo te hang ne ngan chain chwa kumba khat san ne khan rutli an spade biang em way ar lai sau san chain be kum tu te nga chain ar photli pe ine jingjrong te la biang nomor kan ne ru ka la jan poi la jan tap ki khli ne kat ban te la long te ar photli hang tu te ngan chain se iway una returning chain te man ta ngan sna de ki single crochet tang na ka bak bom jang ki chain hang ne sna way u single crochet ha ka way ka chain ha du pinda poi ha du hang ne na poi hang ne ngin sai pun sna khan diat cha ki side nang ne ngin nesna de single crochet kum ne khnang ba ndate ba kanam sa kot dangi ai tang de ki chain suda te u chain u stang ong ten dala te jinjar pat ban law ten da phila poi hang ne la dep chna no chain pe ar pho to li u man tang kat tu i jrong te nang ne kene shane ngin i be kum tu kan plai be kum tu along te shane haman pakawai ka line hang tu ngin shna artli ki single crochet te une ude u double crochet pe hang tu shna artli ki single crochet te une line babut ude u tu bangi stang do chain lai tli no chain saw hang tu ru ai be artli ki single crochet pin yo kum ne nang ne ru ai biang ar ai be ar tli kum ne te nang ne phin IRR terli hadu phin da poi hang ne hajaka bangi join mo hajaka bangi sedang nong da poi hang nen spni phe ba da poi ha kan ne jaka bangi chna hang ne ru ne hajaka pasdang hang tu ru ai be ar terli hi bat sapun kut ekane ka line thik kum bangi le nang ne ar terli ha ka di jakan so te ndang ila poi hang ne namar nang ne ngila sedang du chain te hang ne nga klem sna chain man ne te hang ne phin le kum no pe nang ne na tru jong una u e hing tu besuk kum tu sa shim ksai pelai chu iwe shim ksai pelai artli ngin le da ka chainless foundation jong u single crochet nang ne te nang te shiliang ale ar photli ki single crochet na mangas na ar phui chain te hang ne ngan sna ar photli hi ka ju u tu we la dep pe no we pelai chu iwe Supply bra ar kane gadeka chainless foundation jong u single crochet pat phinle kum ne da phila dep kan wan lang haju hi kumba kalong kum te sinang te siliang pe kum ne tenang tur kan wan kum tu ten dep
kum tu. Desa senadu pindah yo itu kai. Ada pila adep kum tu kap yunuk sai. Sa tan pun skem hang ne. Sa penon kam ruturnya besuk ya una utdu sa na syak hap yeng. Kenang ba unempau. Lane nda pisat ba unem light. Lafi kwa ban yo ya una uturnya bar kini ki crochet hook kum ne bro si set hit bro si set ngan sabu ka link ha po ka description jong ka video. Patang kum tu ka bandana jong pi ka long. Lada pis nguyo jing mentoi na ki video jong ha wat nam klat ban subscribe ha ka ne ka channel. Ku bless you pun.